hakani ke Jingpang. Ka Presiden Keri ke Draupadi Murmu lambat Myntri Rangbahduh Keri Narendra Modi mentagasngi ke laai Khublei yaki pait ba hakane ke Jingrakhe yaki Raksha bandan. Haga khubor jongka ke Presiden ke laong bakane ke Jingrakhe ke penskem ya ke jingkut jingmut jongi banyada yaki hok jongi kentai. Kat ba haga social media Myntri Rangbah ulakit bokit riang bakane ke Jingrakhe bakhuj kan wanra ya ke jing sngau tenat haga jingedei. Ka jing kemen, ka jing roy, jing par, bat ka bha ka miat, ha ka jing im jong ki briau. Ha ka pat ka liang, ha ka nong ba shlong ki mahila samitis ki latte ya ki Raksha sutra, ha ki kti jong ki para shipai jong ki badon. Shajengai na ki yeng ki sam bat ki betrei, ha ki kam shakri, ya kari da ka bakit bokit uang ya ki bakin yo ya ka lawai ka bapernai. Ki shipai jong ka Andripunyo Battalion jong ka Central Reserve Police Force 10 Shillong, ki latte 3 Raki. Hagikti jongki kat bagi parakan thei jongki ki dang duai Khublei banyada yaki. Kan negrim